Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ki argut ki samla chenrang ki bade ki dikhot jong seng Khasi Students Union KSU ki bela syakem no haki polit ka sora PlayStation hakamit jong ka arterik uyayong arajar arpsau halor ke jing suba bakidon kti man penyap ya ki argut ki barjela ha isya mati ini ki argut ki dikhot jong ka seng ya ki balapen shisha da ki bahaying jong we ubala tip kerteng u samla shan borlang syati ar pohondrus nam karta uban kasnong wa utim sela kat ba wepat umpat syam layo Setia ya kerteng Henry layo jingtip ba uday na kasnong site sopen. Kane ka jingra ki pelit ya kiti ki arngut ki dikhot ka KSU. Kadai bentuk kit halor ka jingjia ka belajia ka than isamati ha ka ba ki arngut ki barjela kila syak penyap men ha ka ar penyo tarik u benai leber arajar arpsau. Ya kini ki arngut ki dikhot ka seng ki bela syak kem kaying bisar kala aipor hadu henyus ngi ki bor pulit ban penlong ka jing tokit. Sini aja.